Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an kublay phi baro kini gilong ki khubor bam ta kasngi ka New National Youth Fund HNYF Eastern Zone menta kasngi klasam da ka shithi shaki association taxi bapher kabadon habhoi rimbong ribhoi district ha kabadon ki driver taxi ki bashim kabu ye ki khna school ne khna college ha kabiadei bakane uba upbor ulaong ba kadon ka jingwan ut na kalyang ki khna school shakaseng ba ki driver ki shim bai kali full kum ye ki wei ki passenger kaseng ka karpat ye ki association ba kin shim khya ha te ka phang ba lada ka danglap kum kini ki kam kin sale hi da ki wei ki kam ha ka wei kasngi da ka jingyalam jong u president uba upbor nongrum ba la ru ban pin bana pat ba ya ka ne da working president uba Victor L Kinshi Kaliang sang HNYF kumbang ilayo ya kejing ujor na ki kena skul namta jong ki driver baki sim kabu ya ke baikali but ya kene ngila kerpat ya ki assistant kum baka city bangila pa ha kan menta kasi ka supporteri ba kin batai bakin pentip lam ya ki driver ki basim kabu kum ya kini ki baik kali jom ki kena skul ban Pyrkhat dor bat ki passenger. Jadi hakane ni de kalian keseng ladang ngidang lam ba kidang yok biang ka jing ujor. Ni de kalian keseng ngin hapsim action alor kene.